bynta ka jingngeit ka bashisha, bynta ka rynieng, khlaiñ ka mynsiem, Jingdap ka durjong utray. Ngakwa banlong kume U Khrist, bakut ha ka donut bat ka jingmu tuai kabor banit kume, Jingdap ha ka jingim ka bathimai. Kapirte kapenbei da kirukon, hinreng apei tang hame, ka jinglong ka jong meka pinne mynsiem, kapilong yang aban stad bad ban sngi. San hame san malakas ngi, tu ai ba ka jingim jong akan kila, banlong unong zialam basisha, haka jingza de bat me ta ka jinje.